ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ kajing pulai ke penengkong na ki kitab Mekhabi bat kajing pulai na gospel ngiyos ngeu kaju hi ka phang kumno ngi dei ban pan khoj kumno ngi dei ban ri kendong ya kajing khoj kajing kentang kajong utrai ujisu mandagas ngi udan kajing dam kajing bitar ya kito ki breu ki bapen long ya ka temple kum kaying kayi hakato kapor jong jisu ki breu ki lej saka temple ki lej ban ai jing trua hoblei ki lej ban duai haswa bakin rong ha ka temple halanti don ki breu ki badi ya thet knang ba kito ki balai sa temple ki yo ban thet ya ki jing don kam ga jung ki ban ai kinya how blay kim don kam ban ra na ki ying ki jung ki hanrei ki yo na kalanti lane haswa ban rung ha ga temple dein mata ga dau jisu ha bau pej ya kerkom le jong ki pai ki jong blay hakato kapor u ladon ke jingdom ke jing bitar bat ube ya baro kito gi breu ki bapen long ya ka temple ka jaka duai ka jaka khai ka jaka le business kumbangi ong menta hakane ka step ko hanmen ko parang ngi haban keli ladi yole se manga mapi ngi penlong ya ka temple ka jong ublei ka ying khoj ka ying kentang ka jong blai kum khaying khayi pateng u Paulus ba khoj sha ka sithi banakong jungu sha kinong koren kalanong lai de khat han reu khat nhiều kong kum ne phi tip se phim tip se ba philong ka temple jong blai ba do man sem jong blai u shong happy la daw no upan bersih ya ka temple jong ublei un penjot yau naba ka temple jong ublei kalong ka bakhoj bat philong ka temple ublei kane ka dei ka bau Paulus bakhoj upan kan mau yang a ba dia phi yangi iwei pai wei la thau bala seng labu dau blei hi dalade ha ka dur ka jung u bat ul ai yangi kata ka jinglong blei kata kaman sim ga jung u den mata ka daw ba manga ma phi ngi dei ban ri nang kong nang shabe ha ga jing khoj ha ga jing soti ngi tip chai man ga por ngi shaj ong bat ngi la yos ngeu kaman sim ka bangadon kam dei ga junga rei ga dei ga jung blai ha bangadon kaman sim ga jung blai ha bangadon ka dur ga jung blai nga dei ban ri khoj ban ri kandong ya kane ka ba ublai ula ai ngilong tang kinong ri ngilong tang kinong sumar ya kane gadur ga jong blai ya kane kaman sim ga jong blai lada ngi penjot lada ngi penjulor ya ka lada ngi penjakhlia ya ka lada ngi penlong ya kane gadur ga jungi ya kane kaman sim ga jungi kum kata ka khayi pateng ublai un sa penjot kane ka bau Paulus bukhoyu ong ha ka sithi ga jungu shakinong koren kalanong lai khat reu khat nhiều ni haban keli ko hanmen ko para hakana ka step ni haban pe khmi yala ka jong kamen sim yala ka jong ka jungim hato shisha manga ngalari kendong na em ya kana kamen sim ka jong blai hato shisha manga ngalapan he pan san nem ya kana ka jing khoj ka bau blai ula ai hanga hato shisha manga nga ngalapan janai na em ya kata ka jing yalong ka wei junga badu blai hato shisha manga bat mapi ngelapan janai na em ya kata ka jingi ya long kata ka jingi ya dei jingi bat ki para breu lara manga ngapan hepan san lane ngapan janai ya kata ka jingi ya dei ki junga badu blai bat ki para breu ka bamot nga ngari kendong ya kane kaman sim ka jung blai nga ngapan khoj ya kane kaman sim jong blai ka ba ula IT hanga bangan ringan sumar ka ba ar ka bangi haban keli kumba mangingitip ba kaman sim ka jong blai ka don hangi ngidon kaman sim ka jong blai hato ngadon na em kanu kaman sim sniu ha kadanut ha kaman sim junga lada ngadon kita ki negative
thinking lane kita ki jingmut ki basneu ha kadanot ka jungi ha ka mensim ka jungi ka pamut ngi longkum ki ne ki breu ki bapen julor ki bapen jot ki bapen long ya ka tempel ka jung blei kum ka khai pateng ko hanmen ko para kane ka mensim ka jungi ka dei ka jung blei dein mata ka daw ngim dei bandon kanu ka mensim ka basneu kita ke negative thinking ka bangi ong nang dapat ko hanmen ko parang ihaban keli la de hato ngiwan ha ka ying khut ka ying kentang ka jungblei ka ying mane ka bangi ong mangi ngiwan ban mane yo blei ngiwan ban yero yo blei ne ngiwan ban le ayu hangto hato ka jingwan jungi ban mane yo blei ha ka ying khut ying kentang ka jungu ka long tang najrong ne nadu ka danot ladang iwan ban mani yau blei ha ka ying khoi ka ying tang jungu tang da kata ka ban ajrong tang ban pendep rukom ka pamut ngilong kum kini ki breu ki bau jisu beno na ka tempel ki wan ban mani yau blei tang najrong ka man sim jung kipat ka donor ka jung kipat ka jung e jung ki yau blei pat ka jungai bak labak ni haban kali la de lada mangama pi ngiwan ha ka ying ka jung blei ngiwan ban mane yo blei tang ban pendep rukom tang ban pen i ki wei ngide ban kelano ngide ban kelano ha ka ne kasngi ha ka ne klimat yo le se ublei unsa penjot yangi lada mangi ngilong kum kine ki bro ki ba penlong ya ka ying khoj ying kentang jung u kum ka ying khayi pateng kat ka bangi le ngi haban le nadu kadanut kat ka bangi le ngi haban le yaka da ka jing janai jong ka jing e khnang ba ngi laban ong mangi ngi la ri kendong ya ka ne ka tempel ka jong blei ya ka ne ka ying khoj ka ying kentang ka bau blei ulapan kham ti yingi ban sumar ko hamen ko para ha ka ne ka sngi token ngin id la de token ngin a ngin pan ka jung krishan ka jung blei ka bor ka jung blei ba mangi ngila ban ri kendong ya kane ka ying khoj ing kentang ka jung blei kumba Paulus wang phimtip semo ba philong ka tempel jung blei ublei ul ai yang abadi phi kana ka tempel ka jung kadai ka met ka jungi kadai ka man sim ka jungi kadai ka danot ka jungi token ngin ri kendong ya ka token ngin penjana ya ka token ngin penlong ya ka ka ba khoj ka ba soti ka ba lului ka ba sida bangin yo pediang ya kita kijing e kijing kurku kijing u ha kijing em jingi ba man la kasngi an yo Jesus Christ